Peit ïa kane ka video haduh da kut mo paidbah, namar kane ka video dei ba best, tang ka reaction nga ai naduh mynsiem mo. Chal. Hello paidbah, khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit ïa kane ka video jong nga, ka kyrteng jong nga ka dei Emil. Te khublei shi hajar nguh mo paidbah ba phi la poi peit ïa kane ka video sa shisien. Hello paidbah, te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video sngewbha seh shu kheiñ da ngi don kumba 600 views, lah ne em ba ngin ïoh 500 views mo. Long da ngi don 3000 views ka mut 2000 likes mo. To seh paidbah mo. Hajar nguh ba phi la poi peit biang ïa kane ka video, ka kyrteng jong nga Neil, ka kyrteng jong phi dei Eden. Eden. Te ne dei para jong nga mo, ka Shri Mukhyndiat. Te ngi ñiad i. Mo paidbah, te long ïa kane ka video ruh long la direct da i, mano? I Bah Lyngdoh. I Bah Suklin Lyngdoh mo. Da i Bah Suklin Lyngdoh. Te la bun hangne mo, la produce la dei da i Chorus Marwein, kin ine kan i trai jong ka LJ Film Studio mo, LJ nga mut ong LJ Film Studio. Te ki bun ha ki members hangne mo, kiba don bynta ha kane kan, kiba don bynta ha kane ka video. Te ngan sa copy ïa ka kyrteng jong ki baroh khoit, ngan sa buh hapoh ka description jong nga mo. Te paidbah sa follow ïa nga hapoh Instagram ruh, nga reply ka messages jong phi sha baroh khoit, baroh khoit mo Eden mo. Te kane ka video ka kyrteng Ngan Bud mo, Ngan Bud ka mut ngan bud beit kein ïa phi. Ai, nang poh Eden. Let's go. Nadien ngan bud. Shat mong bo ni ngum sta shu man. Tait. Walambok Marwein, kine sha kyrteng kan. Chirup Lang Marwein. Ha? Don Cooper Shadap. Ani Don Cooper Shadap sa leh beiñ ha. Effie, kam i shuh ra. To kine kyrteng baroh khoit ki nong kiba don hangne video mo. Peit Eden. Leh mo kumtu. Leh mo. Dia. Ya. Ani jira. Ya ba ïeit ngin ïa ïaid kai i ne em. Sampai kem ne re to. Peit i. Ani. Bel er u peit. Snat jingmai te. Ai, aku kira. Ni jingtnat tai. Shate shalom ma. Oh, bas jingmai te. Oh, jingkir bi kha nya. Ani bel er kong. Sila roi sa ikong. Bas sa jingmai te. Ani jingshak bi tnat ha. Te lawan sa i Bah Nadien. Oh, si Bah mong tap mo lawan Matap Nep. Ai trai Matap Nep. Boleh Matap Nep sa trai. Te lawan Matap Nep dia. Ai. Ni bhabriew hai kong. Keep it up. Ai, tnat ha. Kane ka jurai ka jrong ma, ka itynnad ha pale. Oh, itynnad ka rungshai. Ah, yeah. Anu rak banga. Rak mo. Te i ha tun dohnud hadien. Tun dohnud hadien. La pynlut kot. Ani la sa pynlut suloi. Balei jia ïa u. Sa pynlut kan. Te da ka jri sa ba. Ah, da la bat ruding. Ora ba kan te la ka sei da ka jri. Da ka jri la te la sei. Peit kita ki sim shi jur ki Arwah ki ba. Ha sun breng. ki piar la ki sneng. Nga ruh kum ma ki ba ngan long nga kwah. Ar ngut ban ïa kai sngewtynnat. Phi pat ïa nga kata phi dang kynta. Haduh mynta ïa nga phi pat shaniah. Ïa phi nga da ïeit shisha. Oh, ki bun nong rai nong chat ni ko habri sa ki tong ru. Ki gai ru ki khan sa kan. Ïa phi nga da ïeit shisha. Oh, jing jing chat te long jing chat. Ka khar ma. U ki sini ta. Ale hajan ïa phi ba ngan kdup. Ale hajan ïa phi ban kdup. La shadem. Hei, ti la mih bang i ba, mih kha ngai tei. Bat gan na na. Ne. Phong bali, are re re re, para phong bali te. La phat are, ne nya si im ha la um ta. Te la ïa surok ni. Kam lei lei. Marwei ngan her. Te la. Tynat hadei, karu. I da si wan rete ngan her saba wei. Sha phi ngan wan, na ktien jong phi ngan bud, ban duh ïa phi shisha. Nga ruh shu bynnud kan. Ai, tynat ruh ïa jong mo. Oh, ka ïa jong to. Oi, ka ïa. Tynat ruh ïa. Tang ïa phi ba nga la jied, tang ïa phi junom. Tang phi junom ngan jied. Bas la jingrwai te. Di jingrwai bas la. Long ka jingshad ani ap sakran. Yeah. Ala shadem ma. La text ntai. Oh, ngam ithuh thaw ki text ntai. Lada phi ïeit ïa nga, ale noh sha nga. Ïoh sha u kpa pat. Ha, ïoh kpa ite la rah bike la phet. Phet! Tawan i kpa. Mareh noh. Ïa, ap de wei briew. Ap de u kpa. Directed ka dei ka directed by i Bah Suklin Lyngdoh. The DOP edit and do kan di bro han ma. Thank you. Thank you for watching. Sa jingrwai te. Ani la ngoi jingrwai ba ba sa ba tia sa jingrwai ïeit pat ba hit ba hit. Kan hama shad mithun. Ïa shad mithun tu te la. Nga tam pat long phi dak, oh, da khih mynta sngkai nang pak kthuk kthak mynta ruh. Te, paidbah ka jingrwai ani. Tip tops. Very, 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 very nice. Ha. Jingrwai te very, very nice ma. Te ka video ruh ani ka tia sa ani ka video ani. Shuang ani kren ma. Itynnad ha ki don character la la ka jong character ki don la la ka jong ki bynta ma ki la pynbynta. Itu ba nyngkong ni ani ba jakor hai itu ba ari ba long u kpa ba itynnad ni tu rah da sulai de nga rah da ka jri nga siat da ka jri na slang ma. U tu rah da ka sulai ti kong i rah du diang ani best ka scene ki long comedy best ma ni music ba long ni long ka don comedy ruh ïoh rkhie ma. Itynnad ha jingrwai ma. Ani best ha itu ba nga lyngngoh shai rah da ka gan so thang i kylla nongrwai la koi kumno mynta la. Nga ruh la ïoh shock ma. Te ka best ha kane ka jingrwai ma. Te sngewbha paidbah sa leit check ïa kane ma ka link ka sa don description jong nga. Bad kumjuh ruh itynnad ha ma ki pynithuh da ka jingriam jong ki da ka jingriam da ka jingphuh samrkhie. Ki ïaleh ïa kane jingphuh samrkhie namar tang ka jingrwai la pynpaw lypa ba kaba phuh samrkhie kaba itynnad da ka jingïeit ka jingrwai ma. Itynnad ba kane ka jingrwai ma. Rukom leh ïa ka camera pynïaid ïa camera kumne kumne. Sak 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 pynïaid ïa camera ruh i bang ma pynïaid ïa camera ma. Itynnad te itynnad sha paidbah ïa kane ka jingrwai ma. Nga kmen shisha naduh mynsiem ba nga ïoh peit ïa kane ka jait jingrwai ma. Ngan ïoh leh reaction ba ki paidbah ruh jong ki paidbah ruh ki la request mo ïa nga, ki la request naduh mynsiem mo, naduh nyngkong ngan ong, naduh mynsiem mo, naduh nyngkong mo. Te nga kmen ha mo. Te paidbah te ngam kwah ban pynbam por than mo, te sa leit check hi phi kane ka jingrwai mo jong ki. Namar kane ka jingrwai te ka best ha kane mo, sa leit check hi ma phi. Te chol paidbah, te ngin sa ïakynduh biang sa shisien, sa follow ïa nga hapoh Instagram, nga reply lut messages jong baroh khoit, nga ïeit ïa phi sha baroh khoit mo. Te ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka sngi mo, nga ïeit ïa phi sha baroh khoit mo. Te kumba ngi ju leh man ka por, sha ban pynkut ngin ïakynduh mo. Mo, ka chol. Nga ïeit ïa phi sha, nga sa ïakynduh biang ha kawei ka por. Leh kdup noh, leh kane, ale khon, ale khon.